Nda ke FIR lej ai ke hito syau SP persya ia ke thai khasi basa habang galur. Ka jingkrin tok met bat ke jingkrin klem akor ka bamla syu ban pediang ha ki imlang ka salang barok kawai ha ka ba kawai ke sama khasi ka basa habang galur ka belatip keteng kum ka anisha ha ka ba ki kentin kren jongka ke balkta ia ka jai menriu barok kawai khamtam ia ke ri khasi kumta na kaliang ke new trip integrated territorial organization hito Shillong City menta kesngin kong ka arpu pratrik jom nari saw jom tas nem arhajar arpu saw mar kalalit ban ai da ke FIR ha ka office trikam USP ke is kasihil persya ia ke tega samla u samla balajit jerwa general secretary jong ke hito Shillong City ulong ba ke jingkren jong ke tega samla kalakta ia ka jai menriu barok kawai khamtam ye kasi jongi bat kalale ru ki kam ki bomla syuban pediang kabalathat ya keri khasi barok kawai ka video ka ba katai ke samla khasi kala kren tok met ya barok ki khasi kala spriang state ha kirsan social media ha ka ba na ka por ka jupen i ya lade ha Instagram bannya pen i pak ba da ka bakren klem akor bar kren tok met ya ki khasi u samla balajit ulong ba ka jingkren jong katai ka samla om ba ka ta tang ye wei ne arngut hanrei kala kata ya barok bat khamtam ya ki samla khasi ulong ru ba ka seng kala karpat ru ya ki bahayi ngasem jong katai ka samla ba ki dei ban shimkhia ban wan yalam no eka shaying shasem ban sneng ban kraw khnang ban lait na ka jing le klumat jong ka ha ka jing kendu ka seng kala karpat yo SP ba un shimkhia ma dor ya ka ne ka jing wan bu jing ujor halor ka jing kren klem akor ba timsi jong ka ya ki seng balang ya ki polit ki samla batu ya ki long keming